Pikai ke ba kajing sngo kaliang kajing kong parti kalong bangi yo ban rai kini hak takamat ka ba hak jaka ka ba ka sorkar ka kwa ban keren ba ni la keren ni kimat kom bangi la pan pausha ye ka nong rim gaji yo ban pen shairu nomor kadon kajing persang ru nagaleng ka sorkar ban pesuthu bakla ba ka voice of the people party ka de ka persya ai ka par persya investment persya tech industry re mene kajing keren ji kala keren sha ngim persya re ni persya ya kata ka roi ka par ko ra ba kajing penjat ni persya e kata ka roi ka par ka ba tu no ka hok ka jingi kitrai mun kitrai jaka ni persya ya kata ka roi kapar ka pensniu ka mariang kata ka jing persya ka jing rei ni ko abni kan ya ka roi kapar ka ban pensniu dori ka mariang ka roi kapar ka ban kta ka hok ka jing utrai mulu utrai jaka bat ka ban pensniu dori ka ri ka jing hi ngampoi perkat bo speaker onum ailat yang bangan sik ya clarification la ni ban pan jing pensai kum mover jaga short duration the motion kumba ka julong ngajio kalat hande mene simla ailat henrik ai ka ba phla kalong ba kalong ka iki ka bangimpoi perkat bo shimsa tip ya ka iba Ukraine lani ka bang ilab nong ulong ill inform mo ka tin nong we tip ya ka iba Ukraine usukwa ban pen phai jubori ka jingno shangi ka voice of the people party habangi Ukraine ya ka bang ile rangkat ka jingtip ka jong pai ba ka dorbar ka tu ka section 16 mo jong ka land management hi ka bari ba ka anju ka discouncil ka dei tang ka kendon ka ba kibu ha ka ban bu rinti ya kata ka jinghe jingko jaka leni ka land selling ka bakanu pila ban de kanu ki jaka ra la ban de kanu ki jaka snong la ban de ka jingtmu kalong ban penong ya ka an ka batrikam ka blok effective namar ba katu ka kendon ka bu ban don ka jinges lok rengkat ba kinong lam snong tenrei ka ba ja kalong ba kinong lam snong kimon sakhmat ban ya karen ban ya bu ya kata ka ya ka limit dan dia kata ka ya ka jinghe mo ka jong ka jaka katnu bala ban de katnu bala ban IY ban lease bat kum ter te ka discouncil ka KHDC ka EC jong ka PPP hapo KHDC ka wang no tangi kai benta khanam bagila ban ya shkman ban pentrikam ya kata ka land selling lan ka an ka ban perking ya ka jinghe jong ka jaka ban de mo kadi tang kata ka jingmu ndai kamut no ban kini no ya kata ka bor jigino ngelam snong no ka jingko ka jingkalong ya ka jaka pajba ke jaka snong ki raj nani ki nugi jaka snong don kam ban rai lang da ka jingtip jung nong snong ba ka dor bar snong jong ko to ka snong ka shai hinde ke chief minister mene upar sang ban pan phai jubor ya kata ka jingno ban ong bangi de ban le ke bangi kren ho ni le ke bangi kren ni sosi kalong bang mi alat ban pau ya kata hapo ka yeng dor bar ban ngangit biki pajba kin shai ya ke jing pen shai kin ka jing kren bat ki su thu shai kum do ba ka sarkar kai lam bakla la de phi ong inoi kai ru UGC ki yalam bakla kat chapa pai ki persang pan chuya ya ka kata ka ru kom trei ke jong ki bat ru kaberi ba jing trei ka jing kren jing ba ik magani sarkar kalong persya ki trai muluk ki persang em ban pri bi kita ki kam ki bangi thau baro kem ki le shi ki trai muluk ta gai bun jin la ja la da ka sarkar MDA ka thep kam shifo hajari ya ki khla ja ki danglong hi bangi ne kren ne kata ya kata ngi su tho mo ki kam ki bedai ki jimen to shimen phinum ai bani ai shi ki nong wei ringi kren ki project ki be na ta ki kam ki ba phi thawla thawlenti ki bari ki sparklor ki bari ki hajar klor ki bari ki bana bar bar ki khangna ki bari ki komba kalong to ka phase 2 ha ka bari ba ka PHC to ka phas pa san fokror ka phi fikren pi kum ki nong mi khmat ki bari ka jing kle bat kum ka seng ka ba le chu pa ba ni smo ban ai ngu yu play ba ngi yo e kala ban ni kren hapo ka jaka namar ba ka sarkar ka juk keno bangi ngi nimji kren e po assembly ndai ko malong manta ka voice of the people party ka berantang khniat ngut ki amle ndai ki babun ki mat de ka voice of the people party ka bonra tenga sore ka kamram ji bangi so comment se bangi yo lat kum ni ban ni kren o bo pai ba un tep ba ngim dei tang bangi mi smat ban chupen bi pai ba